Hallelujah. I know you try. Namar gajing snai jong baro ha gajing jongi ke man kasni. I could play pe baro ki ba ju eat ban snap but ban yo snow ye ke tin ke jong play ki ba wanra ye ke jing slok ha gani ka channel ya ka ba video snow barabor ye ke tin jong play. Ka kitab Isaya kalau nong ka ba live ho ka dekot ka ba nengkong ka ba ang gumni. Kordit yagi kon bayale persya ong try ki baya sla nrei ombat nga bat ki batap da ka jingtap henrei om na mun sem jonga bakin kenton yaga pop halor ka pop kabenta ka banga kwa pan ai ga jing slok hagane ga janmit menta nsim tangi ko to lan ka banengkong ka lan ka banengkong jong ka dekat ka bong kordit yagi kon bayale persya kani ka long ka khubor ka bau Isaya unong itolo pawa kraw jong blay ula kren bat pensngau hagi judgment riu Israel ka long ka jing maham ba kraw ka bawan nau blay ban pensngau ban pentip bahkan wan ka sngi ka jing bitar shla bai gitu baro ki bom kongu ki bom yat kat kom ka an jong blay on sa ai ka bainong yaki da ka jing kordit ublay jule kano klem da aishwa ya ka jing maham shua kam penlong ya ka jing tiplem ban sngaurem wala ka wan ka jing ino ne ka jing penjot ublay onom sngaurem ban penjot wat ya lagi kon habaki ya persya ya ka ka ba ula kren ne ya ka mon ka jong ka mat ka benengkong bangin ya kren menta ka ka jing kordit ka jing kordit ka jing kordit ka ka jing penjot ka bom don manusu bala ban yarap ka dictionary din hi ka batay ya ka jing kordit way ka jing jenjar tra ar ka lanot kop lai ka apot haka mensim ka ba jenjar tra ka lanot kop ne ka apot ka ba shuan hi na kino ki jiesem kempadalong ke bakia kata-kata Henry ka jing kodit ka balada penkre ka long ka basngau trim hadu kata-kata haka we nagi kot kubor balato balaya tu haka we ka kot kubor ya ki kat nyongot ki ken hon sipai ke balasa thep haka runar bat bala pen yat keleng ka snong haka we nagi nongba haka nega pertai da kita ki briu leno ya ka ba ki don ka jing temu ban kor dan penkordit bat bantang im yaki hadin ka jing penkordit kane kade kata ka jing kordit ka bas ngau trim bat ka bas ngau serkai ka kten ublay ka yato ingi bahadu jok ka jing kordit ka bam don telit ban batai haka jaka bala pankre hidau blay ban pensitom ban penkordit ya kito baro kibayila persya ya ka mon ka jong ka gospel u Lukas
Kalau nang kebakan riu, kad kot keba arpulai arpusau ka ong. De hadu jok ula kmit lagi kmat. Hawa ula long haka jingkot dit. Baru yo iyo Abraham na jai. Bat yau Lazarus haka syadem jong. De ula pertaba ulong. Kok pa Abraham. To isnay nga. To pano yaw Lazarus. Baon wi yaga mot sendiati jong haka Baon yo pen kriyat yaw tali jonga. Nabala pen kordit yanga. Haka ni kataliding. Kani kalong kajing pen kordit kapasingaw sirkay. Parhaga taga por Abraham. Ole ya tu barlong. Akun. Token mau. Bama me. Kat ba medang melayop diang ya kiai bahagi jong me. Kom juru Lazarus. Ya kiai basniu. Henry mentahang ni. Ya lapentingan kabamod yo Lazarus lapentingan. Ya mete lapen kordit. Lada hakane ka pertanyaan Yisem. Neng isa kordit kano ru. Kalaban kuno hagano no kapor. Henry ban ngat hakan jing kordit. Ka bom jukut. De kalong kabas ngaw trim, bat kabas ngaw serkay, hadu kata-kata. Ureus pa ula ots ngaw trim da kabaong. Nabala pengkordit yang hagane ka teleding. Kilong gigintin, kibas ngaw senay kata-kata ba ula ong dalade. Nabahang ni, la pengkordit yang kataliding. Kamat kabaar. Ya kibakuno. On pengat. Ya kani kajingkot dit. Kabas ngaw trim. Kat kom gaji tulupau isaya. Kiban ngat. Hagani kajing penkor dit kabas ngaw trim. Banyop diang ya kata kajingkot dit kabadai. Day yaki kun kebaya le persya. Ka kitab Isaya kebaya pulih kabalong. Kordit yaki kun kebaya le persya. Kebaya selah andre bat nga. Bat kebat tabda kajing tab. Andre namun sim jonga. Bakin kenton ya kapop halor kapop. Kekon bayala persya halor. Kekon halaga ying halaga sem. Hakikon kabalang. Haka emlang kasalang. Kirang kekon haka ri haka benreu. Bat haka leng joga pertay. Keba kam yala de bakilong kekon jong play. Henry kajing long jong ki kebaman kasngi. Kem kongu, ke pendian jar ya ke kasem, ke pendian jar ya ke melang kesalang, ke pendian jar ya ke dai benriu, ke bakom kita haga bagasngi, ken sangat haga jingkor dit ka basyarkai, kane kalong ka kubor jong ka maham, ya pi baro, ke balaban yos ngeu ya ka daga kubor, doyit ya lede marway. Kom no pilong nam ki brew, ki badon ka ni shapting brew play, banom yele persya, ya ka no ka bor, ka bau blay la bu bek ula bu renti, blay la bu bek ula bu renti, hagi babon ki benta, kam tam nagaktin ka jong play, reng yo iban ni siyam, dan si bon ki bayela persya, yagaktin ka jong play, bat kem patyo, wat ada ya lap yaki kano senro, dena taga daw gaktin u play gong,
Utau bapen ya ka donut bonsin. On sa yo ya ka jimpen sistem ka bakraw. Ka bamodhi. Ka day ka jing kodit. Nga khot ya pi. Ki pailang ki jong ublay. Ki pailang ki bayos ngaw ka ting ki jong ublay. Tolong ka basumar ya lade. Banlat na ka jingim ka bayala persya. Namar lada pilong ki kun ka bayala persya. Ka jeng kordit hagawi gasngi kan wan. Ki don ki jimpen kordit ki jong blay. Wat na du ka nega pertay ka radang im. Henry ka jimpen kordit ka basar kaya. Ka day halandet jong ka jeng im na ka nega pertay. Ka bumut haden jong ka jeng yap. Ki brew kin pediang ya ka jeng kordit hagata ka jaga. Ka ba ublay lapan kre. Wadi kita ki bau ija ki briu ki bakar pangru. Haba ki le ya ka bamday. Haba ki le ya ka bamhok. Haba ki kenton ya ka pop halor ka pop. Ka jeng kordit kala ablepa ya ki. To try unkar ku. Ya ka nega ku bor ka belengkot haga di ka sngi menta. Naga benta ka buram jangu. Amen. But amen.